Mulai pi para bangai beje bat ikilok baro ke ba don hakan ke por ban snap ikan ke jikai niam ke bangan sekai mentah tengah khot ke bari pi ngin stang ka da ka ba duai ke ba khot yo ble kur khu ikan ke jingle ke jongi ba kan long ke jimen toy yang ni wei bai wei ha ka kerteng pa baru kon ba men se ba khot amen play try kan rat chwa ba stang ke jikai niam ke jongi kwa bersongu ya me meri musumari ngi baro stayo astang biasa ka we ka tayo batmai jong ka jing im jongi kane ka sinang kong yai ngo ya me ngi wala ban ai ke ktien jome ha ki pa ban ngap ya nga ba ya nga kum chu ai ble ka ni chi kai niam jongi kan long ka chi man toy pa kan ja man sem kan long ka chi toy pa kan ja do ya ngi pengenang im kham ba la ka chi im man la ka se jongi kar khu yak ngi ba chimata kan ne ka ji kai niam kerkuya baro ke masnap kerkuya ngaba ai kenji kainiam ipa nikine da Chris try jongi amen tengah pembuat dak tien jong belai da gospel jong Matius lanang ke basau hadu ke basau kan lekot pule lekot ya ka nang ta umensim ulialam ya ujisu cari kenja pan pensoi da uksoi endau la cha jing it sau perswi bat sau pe miet la tangan te unong pensoi ula wan che u bat ula ong lada melong ukun ublei tu hukum yakin ki mau bakin kalakpu Jesu la pai ktien la tho om tang dau kpu hi ubre u im en re da ktien baro kabame la ksentor ublei ka gospel jong utrai kajinya ro ya me ku kris prabanget be je ngakwa banikai niam mentaka step halo kane ka cipule palangkot alpule kita kentien bakhadu papius ngau om tang dau kpu ubreu im le ktien kabame nak sentor jong ble kane gospel pingikan mau kane gospel kabiathu yangi kijing sa pensol ju sok so palle ya ka bamu ukwa bo ju su le balle kajiban choy panang ong tapakala kapui kunu mau hukum bagi ke mau ken kala kapu mendu bam na mangi tip se ong mela sa jik it sa phosi sa phomen jesu kumu blai long ubreu im tang dau kapu ubreu imru de ktien ka bame dak sentor jong blai kan ka mat na kwa ban yai kai ne ma ka step ip ka para bange yang bai kai ka step ta sisa ngim im tang do kupu ngim im tang da ka jing bam rengi im de ki we ki jing bam kan jam sen kam tam ko ba jisu kan mata ka step ka jing bam kan jam sen ka ktien ka ba me na ka sentor jong ublei ngim la len ka bor ka jing bam ngim la len ngim la ban kian ka jing bam ka dei ka ba don kam ha ya te sitom ban yo ka bam ya bam ka ban koi ban khia ban san ban he i khulung pan pelung kamet pan light nek jing pang bat kum ta ter jing bam sisa kalong ke badan kam bela thawi ngi kata pat ngi ya te sitom ru namar ka jing bam ton badu thia du dem nama badan kam e ke jing bam te hap te sitom sisa ngi de ban te sitom ngi de ban yo ka bam yem la len kalong badan kam hadu kata dan ru ki bre ke bakos lai hadu kata ngi kan mau gospel jong Matius lanong ka ba Rio apostat tapi pule ke bakus lai da engin bam da engin di kan ne ka tai kus lai jisu wat kus lai bet ki sim ka sun meleng kim kus lai ki ka bam ka di piden pos lai tang ka we ka ji kus lai kan jaman sim ka e ban im ka ji im ka ba kum no ban im ka ba ngata ka dei kata ka ba ble kwa yang ni kus lai tato kata ka dei i yo snau ka ji ko do ka ji bam ya bam ka kat badang im nadu belala ban bam hadu bangim la cepat bam ya bam ka ni songu sisa ni long briu ko bangir long menta nama ka jing bam ka bangi te sitom ka bangi yo nama te sitom jangi hanya ka cuka por ju sur batai mentan lo ong yuk soi ba ubriu im tang ka jing bam mde tang ka bam bru im ubriu im bun ki ke pat ukran ka we jing kan ba chai ka dar ubriu im om tan ka jing bam im ru da ktien ublei bami nak sentuh jong ublei tengah ko abra patai halo kane ke kane ka ktien ublei ka pambot ublei hi
Ubriu bam atli kecing bam bekerja dok bekerja mesin. Kau beriu bam bekerja kecing sok kecing stom tu kecing bam. Ar bam kecing bam bekerja mesin. Kecing mut kecing bam bekerja mesin. Kecing pediang Ktien jong belai kecing bam Ktien jong belai. Kabamot ublehi, Ktien ublei kabamot ublehi. Ni boleh hak citi penangkong jong Paulus berkuat cikin nang Thessalonica lan nang kamaar khalai. Paulus ya tu ikestan Thessalonica ko Paul ngasok tenak ngasok men. Tapi pediang Ktien ka banga kran api ka banga tho api kom Ktien breu ka Ktien jong blei. Wat ka banga tho ya pi wat ka banga kran ya pi kam de Ktien breu Ktien blei. Bami sentur cenga de blei persiap de blei persat mesin ngapan kran ya pi. Da bangi kran yung Ktien ublei ka ublei hu bakran hangi lang ba kato kajing kren ju la kala ballo kajing tho pa khoi kala ballong kajing kren ju ki brio ba kren ngi ki dang trei balang ju ngi ki dang yalam niam ju ngi kato kade kadur kadar Ktien jong blei hiu badon ha kato Ktien ku blei ku ka ong ka de blei ngi pulei ha gospel jong Yohanes nang khat san ju su klemanga pemla blei klemanga pemla ban pende pikinu ni ka ba ba pe kwa kambot kecilan kam kau wei kecilan kam bakal dot tam bakong santam jeng beriu kadai kecilan kam yo blei bat ublei umpau ko bapau ngi ki beriu kamar ki beriu ki pau ngi beriu pau ngi na ba Ktien jeng Ktien jeng tu blei don ni pulei haka gospel jeng Yohanes kanang penangkong iwe tata du lai kona do pasang kadon ke Ktien kala don bat ublei ketua Ktien kala long blei da ketua Ktien blei ulah tahu pakai ketua Ktien kada Ktien katlong jing bat Ktien blei tahu ke baro kamambot Ktien blei kala don lupa na du mensua na du pastang kapertai Ktien kembala ong mentan Yohanes subatai gospel bola tho Ktien kembal blei hi don Paulus ketang patmai kan cai kedar Pulek si ti jom ucak nong room nong basi peu prau ang Ktien ublei ka dan hak remiang sen jumut si perkat jong pi hak jabin ngala bano hak remiang sen tuar jong pi hak don nuat jong pi kabamot wat mangi ke jengkren jong ni kebangi kren kade banlong ke jengkren bami na do nuat na jumut si perkat na remiang sen tuar jong ni badai banlong Ktien jong blei Ktien ublei ka dan lupa hangi ublei persiap hangi tidak kata ke bangai kran ke beloi Ktien belai batte ya ke jing ki brio brio bakan ke batte ke sur jong belai ke Ktien belai brio ne ka brio berkan ke bamlong ke sur jong ke bamlong dan ke sur jong sur te kata kam de Ktien jong belai te nama kata Ktien belai kade belai hi badan hangi hak sing moch perkat hak tu nuat haram ya sentuh jongi te kane Ktien jong belai kale ka jing jongi te ngal ong mene ke jing bam ka ai jing yang ni mo ka jing ma jing klan yang ni pen sengat pen he ini ki ko i khia nawar ka bam te kum ba ka ai jing kam pala di jing ai jing ka jing bam bangi bam man la ka se ka Ktien blei ka ai jing yang ni pule ka kitab Samuel kitab benakong Samuel nong ba an riu Samuel ong blei long ka jing blei ba ai jing yang ni blei ba ai ka jing yap yang ni kamon blei ba de try cho ka jing blei de try cho ka jing yap penrat cho ke baro te ka jing ka Ktien blei ka bamot blei ai ka jing ka jing do bari bakan jaman sep ka jing bakan jado ka long tang sipor ka bam ka long tang sipor ku mga ong ba te tadab jesu ong wat te ka jing bam ba sep tang sipor de te ka jing te ka ba ne junom ka ka ta Ktien jong blei te ka ai jing yang ni ha ka jing man la ka se jong ni ba ka Ktien blei ka mga ong mata ka de ka dur ka dar jong blei hi ki pule haka chi thiu Paulus bukho check in room dan nong khat sao nhiều hadu kandai pu Paulus ye thu ka nong room langi baro de ngila bangila ban ong ba ka jing ka jing yap ka de ka jong ni ngim don kle ngim don try ngim don bor halo ka jing ngim don bor halo ka jing yap jing de blei ba ai ka jing yap de blei jing blei kan rat jo ka jing yap blei kan rat jo ka jing tenama kata ka bangi sap Ktien jong blei bangi pule Ktien jong blei iyo jing te Ktien blei ka ai jing yang ni
ai chừng im yang ngi pule ha ka gospel jong Yohanes là nong ban riu phau lai Giêsu quen cho phang Ktien ka Ktien ka long man sim ka Ktien ka ai chừng im Giêsu ha gospel na ban riu phau pra ban dai ha bak sin ran ki mat phet no na Giêsu ha bak pai ba ki la phet no na ma ki sel bak ji ka Giêsu ka long ka ba te ong le no tu Giêsu Hato pi pa ba le no pa ba le no ngam khang ye pi ka jing buat ya nga jing sap ya nga ka le de ka mon so ba je pi te patus ong trai sino ngel le be don Ktien ba ai jing im ta si sa Ktien ka ba ble ukran ki ai jing im yang ki breu pon ba ka ru khoi pon ba ka ru khrao ka balang ki im ki phu ki pheng ka jing im jing ki ka ba ka jing im jing ki na ma ka Ktien ka ba ble ukran ka ai jing im Pulih kam ka apostol dan nang ba ar lai phnyau kum no ka ba Petrus yalap nang kong kasi nang kong bu yalap hadin ka Pentecost hadu lai hajar ngut ki bri ki sngeu ba Ktien ba Petrus ukran ka ai jing im ye ki kong Petrus ka dung yangi ngele kum no menta Petrus ong da Ktien ba ka na pi ka dung ye pi ka ai jing im ye pi to ka la ka ba mot ale hang ne ngan ai baptisma ye pi para bangai nama kata ka Ktien ublei ka ai jing im jungi te ka ba ngai don kam tam ka jing im jungi amdei tang ka bam ande ka Ktien ublei kam tam ka ba mot ublei hi badon ha ka to ka po ha ka Ktien ublei te ngi don kam yo ublei ngi pule ha gospel jong Matthews len nong ka ba khat ar sao phan riu du san pheu ikan ma ko ba jo siu Giêsu dang ya lap po sinagog dan beri ap sabar jong ka kami jong pi para jong pi apa bar pan ya kan du ya pi ban ken ya pi Giêsu msim la let ban ya kan du ki sendan o manoi manoi para jong nga kini ki ba sngap Ktien jenga ba sau thu ik jing ko do Ktien jenga ba kini ba le ka mon jong uble pa ba le ka mon jong kini de kemen para kini de kimi jong nga pi ki beri ki ba sau thu ya ka jing ko do Ktien jong ble ki sngap ke basnap ki yo jing im ka Ktien bakran Giêsu ya kitu ran ya kitu ki beri hakato ka sinakok ki yo jing im tu Giêsu ong kini bale kini basnap im ki pamen para janga ngan sekendu ime janga tabanga menta kum nehi ngakwa ban ai ki ya Ktien jing im Giêsu ki pule ha gospel jing Lukas nong si pheu lai pa prad u sa phu ar habab Giêsu la rung ska yeng jong ka Martha bar ka Maria kum ka breu kam Martha kum ka breu ke kuslai ka ni ka tai kam tam ka Martha kuslai kum no ban ai jing bam Giêsu ta kala khnyum Giêsu pai ka ni para jang ka nyarap yanga Giêsu ong ko Martha tang ka wei betar kam ka jing snap ya Ktien ublei ka Maria ka le ba tang ka wei kamar ka jing kam ba kong son tam jong pi ko Martha ka de ka Ktien jong ublei snap yanga ne pakata ka jing ong Giêsu kala pakala khom pok ya ka jing im jong ka Martha ba ka Martha le yu ka Martha ba khoi na ma ka sau thu ba ka Ktien bo Giêsu kren ka ai jing im kala snap ya ka bat kala long kru krau kru khoi ha ka bala tena ma kata ka Ktien ublei ka ai jing im palat ba ni ka jing im ba kan jado ka jing ba ma ki bam ka jing ba kan jado ka long ta si por ka bangidang im ma ka pathai chong basa da nadap nang ta bani Yesu kat ba Ktien ublei na du bangi im kan perthai chong basa hadu da wai ka jing im jangi yo jing im bam jukut ikan mau gospel jong Yohanes nang khat we aposana phan riel phnyeu hade bala tep ya Lazarus te Giêsu la poi ka yeng jong Martha ba Maria kria thu ba Giêsu ya Giêsu bala tep yu te ki ong Giêsu de ba don hang ne para la do men jing dem dalayap Giêsu ong em bao la yak se im ong ki bangai ha Ktien janga bang hikay pi ngalong ka jing im ngalong ka jimi pa ki bangai ka banga kren ka banga batai ki yo jing im om tang hang ne ka jing im bam jukut hang ne ka jing kam ba khrau tam jing ki briu dei tang ka bam ka jing im ba kan jamal sem ka Ktien jo ble ka ba mot yo ble ka jing kam ba kam tam ki briu ka jing kam yo ble ha ka jing im ka wei ka jing ma ka ba ap yang ni ba pen shoy yang ni hak ka ka jing bun kam ya wat ka de ma di ka ta kuslai ka bam kuslai ka ni ka ta iklet ka jing kam ba tam ka jing wat yo ble ka Ktien ublei ka ba kan hangi ha ka jing im man la ka se jong ni kata ba ma ba te
Mata gospel jisukan gospel bangal pulai pi jisuang kejon kam bakrap tam jong Gibril kade Ktien jong blai ka bamot uplei badan ha ka to Ktien bakren ka ek bangi de ban sau thu nama kata ka ek bang aku aban ong ipia kan ka po para bagai ka jeng bam kalong badan kam ka kejon kam tam jong pi janga ka jon kam yo blai kejon kam ya Ktien uplei tong ni apai beng no Ktien uplei ha ka jeng im ngi kum ngong buat jong Chris deng yo sa Ktien uplei na du dang step adu damet kisu try bangi padan boram ya kisu try kijing le ne ma ki ying mane ba pher jong na lor kijing ruai na lor jitu wai ni pen buat Ktien ublei le se kham buat ka Ktien ublei kham buat ka Ktien ublei tip ka Ktien ublei ka ai jing im ne em yangi ki para bangi yangi ba snap bangi ba kren ki bek Ktien ublei ngaman nengal ong ipi kan ka apostol no ba ar lai pnyo lai popra kum nu tu kristan ba skap si sa da du ko don na du ka men sem ki o jing im ki ong ai ka ngre men le ka jing don ka jing nyau korek Ktien ublei na ma kata ka jing im jing ka long budan kam hadu kata ndang la nyau korek ka nin sa ngap ya ka pandang la ngap ya ka tan sa ta yang ni ka sepelong ini ban rai ku marai ki tu ki lai hajar ayu ngide bale menta kum ne hang ne menta kila ong yu Petrus ong ale ngan ai baptisma ai pi para banget perlo ya sabe Ktien ublei man la ka por la se ar po sao kan ta la dai ada kala balong danangil don kaman ba to minam la ar po sao kan ta hak ka chisngi thara bot pun sen gile isngab Ktien ublei man ka jile ni am jing Ktien ublei man ka jing ya lumlang jing ni Ktien ublei bar ba ka don langi pulei ka na Bible nangim pulei ka don bet manur mano pakren ya ka Ktien ublei kai ka bagi de balle mata na makata ka bat banang to ngo habe te ba Ktien ublei gide ben yo ko Ktien jong ublei gide ben yo ko Ktien jong ublei gide ben sabhaya ka chi thi jong Jacob la no banang kong ar ho ar ong kam don jing mut pu skap Ktien ublei la da Ktien ublei kam kta ipi kam don jing mut da Ktien ublei ka kana pelong ipi ban le ka ka pa pisngap ka pa ma ka dai ka ne gila mele ne Ktien jong ublei kam kta chu ngi ngim le chu ngi long hi ka ju la nga long blam menin la sha blam ka Ktien ublei kam don chu ka Ktien ublei kam kta ya nga ka ne ka jing ong Jesu ka bodan kam ubreu ka dai Ktien ublei ka dai ka ne pa Ktien ublei ka dai pan kta ya ngi da kam kta ya ngi chu sap de ka karung na ka be ka skor ka men ka be ka skor ka jing im jing kam don jung ba pi ong bis Jacob ong pilong kum ka be pim le ka ba Ktien ublei ka ong hangi ipule ha gospel jong Lukas la no ba ar khat khandai ka Maria din ka bakala pedeng jing long kemi jeka la kemi Jesu bakan kha Jesu dala kha Jesu ka Ktien ka ong kalari kendong hak do no jong ka ya ka blakren chapang jeka ya ka blakren chapang Jesu de ka jing ri kendong de ka jing pedeng jong ka de ka jing person jong ka Ktien ublei ka palong ya ka kanong buat papura ka kristan papura babul Jesu ha sunda Jesu nadu pakha hadu trai kalbari kamaria kadon para bangai bije ngilong kenong buat Jesu ngilong kenong buat Jesu ya patu buat di kamaria keputusan kebari kendong ya Ktien ublei pak buat ndai kumta ni hap ko ngu jing ong Ktien ublei hap ko ngu dadangim ko ngu jing ong Ktien jong ublei kam don jung mot baro pi don kon tia ye pi pak ka ta mi kon jung pi laki kon ki ko ngu pi kemen ha kon jing ngau de ba ko ngu ka kon jing nga ka ba ko ngu pi pak ka mi ki le ka pi kemen cha bas kon pla le ka ba ala le ngi ki nong buat Jesu kemen yang ni ladangi ko ngu Ktien jong u lagi ko ngu Ktien jong u pikan mau gospel jong Lukas nong basan sa ter kisul ran kila kwai do paro chiski bol chimen klam yo te dang step prangap Jesulawan ma kendo yaki i Petrus Hato pelangat Petrus holo jubab ka kom benyau hashtray ka te baro chiski bol chimen klam yo tu ong Jesu peno chaka ba kam jeliu chaka mon jong pi pen sui tu to try nama ne ong ngakongu ngapeno mar peno kajar kadap di kido ka mla tan chu hap khot ik perlo ka bai nong jong ka jing kongu ya ka Ktien ublei ka wanang no na ka jing snap ye Ktien jong ublei na ka jipu son ya ka na ka jing kongu jing ong ya ka kalong ka taki kam phala ka jing le pha jong ni oh men ko para kalong na da mangi
ngi ko ngo ya Ktien ublay bakran hangi ha ka jing imaman la ka se ka jongi Ktien ublay na no kawan na ka jing tho ba khoi ngala polay phi mantan Ktien ublay kawan na kinong kren jongi kinong balang jongi Ktien ublay kawan na kimi pa bakal hangi na kipalok jongi wat balew nong chuan jongi ula ban ai ngi Ktien ublay dadangi don kaman ba bha ban snap tila makata hap sap ki hapusan ni kay baki ong hapri kan dong ka bad ka gospel jong Lukas banong pa si pel kan du ong ki ba snap ye pi ki snap ya nga pas neu ki mlang salang pas neu ki yeng ki sam nama ki ru da khot jo ka yeng ka sam ni ki khon le seng im snap chu ka jing alam nan ti jo i me pa jo ki men para jo ni ki mlang salang ki don ki nong sin sat ki nong alam yang ni ngim sap su ki poi cha ka de poi cha ka ta ka bam long nama kata kacing sap nang kong yu play pakai nangi meneng ong Ktien play kita kacing much perkat agar mesu tu tanur sab u nanta ki breu pas sab Ktien play bawan nangi lang ba ki cile ni am jongi man kasu play ngi be kacing seng ba pan ya ra ki ko Jowai ya ra ka Bible itanat Hato kacing ra Bible jing ra Ktien play jing ra kot lenti bleng bangi khot ko Jowai jongi ki snap le em ki penya I ne em yang ki penya thu le em yang yu blay ha ka tu jang snap jangi te ka ka banga kwa ban ong mata ka step na kwa ban ong ka ni ka step ka ka ni jika ka bo Jesuong ubreu em tang da dok pu bru em kham tam da Ktien jo blay dau blay ngamot ban ong ya pi ki pa jo blay yang ngin nyau kor ya ka Ktien blay ngin burom ya ka Ktien blay ngin snap ya Ktien blay bakran manor Bahkan kita tahu apa pule manor bat ngin pule ya ka ngin puson ya ka bat ka eka bangitan kam hadin bang le puson ya ka ngin sasain dur ya ka jing im jing ida ka Ktien ublay ka sam si spa kat kandai si spa san ka cek ka Ktien jime try ka dek sarak nak mata jonga ngi ki kong buat jong Kris hap san dur ya ka jing im na Ktien ublay dangim san dur da Ktien ublay leno ki alap jongi leno ki jing bat Bible jongi leno ki pule Bible jongi leno ki po si kam niam jongi barbar istana Ktien ublay nama kata nga enga pa papakot hakan ka step akan ka chikai niam ngin hikai ba ka jalan kam kong santam jongi ka dai Ktien ublay ngin sap ya ka ngin borom ya ka ngin poson ya ka ngin im ya ka bat kadu ngin ai de ban ai batang ya ka ki wei pat ki karang ba ai Ktien ublay ki khon jongi ngi para nontre balang hab ai man bang yu por ban ai Ktien ublay tu ngin ai ka da ka jing ai ka da ka jiru ublay ai ka da ba pengkre ublay kurku ban iki kurku iki basrap ban ublay ai yang ngi kinong ai Ktien ublay ka jing kurku ngadu wai nga khot nga wari pi para bangai ba man ta ka ta yo ba man ka po bang isap Ktien ublay ai ngin bu akhamat jangi ka jom kam ba kong santam janga dei ka jing ba ka Ktien ublay to ublay ubakan yang Ktien ju kurku ka do ya pi ba sap yang ngak po ba yang ngak ba ai pi ka jing kren chi kai ne ba kot da kan step tu min do ba ublay bong kurku yang ni tin do wa sa ba le try kan rat ka blay sibun le kai ka ba ka chi kai ba ko san tam yang ni mata ka step plan da jon kam ba kam tam jong ki briu ka de Ktien jong me ka Ktien jong me ka mot ma me ublay ba kren ha ka to Ktien rap yang ini ban sautu ya ka rap yang ini ban pede ya ka rap yang ini ban puson ya ka rap yang ini ban im ya ka rap yang ini ban kongo ya ka kam tamru ban ai pateng ya ka ki wei pan knang ba ke mlang salang knang ba ke yen ki sam jongi knang ba ke jing im jongi kalong ka ba ba play memang ini ban ba rap ba Ktien jeme ba yo saman ka por ka ban ba chu su yang ini kar khu ya pa ro ba srap Ktien jeme kar khu yang ini bangin ya bit ya biang ha ka jade pat Ktien jeme bangi ya mal ka se ngi pa ni kene daw Kris utrai jongi amen kaburam hok pa baro khon baram se bkhot mbala long ba na kong jumta bara bo junam la junam amen try udon ringkat bat pe pajigar khu jom le tan bo baro pa baro khon pam se bkhot kan hero jong pe kan sa bara bo ringkat bat pe ublay kur khu ka dai pe